khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. You can see them riding on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Ka jingthrang bad jingangnud ban kynjoh sha ka thong ha ka kam ïalehkai ka long u mawjam ïa uwei u rangïakura ka jylla, u Shanborlang Marbaniang, ha kaba un pynkhreh ban leit ïashim bynta ha ka rynsan ïakura jong ka professional boxing kaba long ha Manipur ha ka 4 tarik u Lber mynta u snem. U Shanborlang ba dang 24 snem ka rta u dei u khun ba phra na pdeng ki 10 ngut ki khun jong ka kong Siplinda Marbaniang ba sah ha pdeng shnong Umlyngka, kaba ha Upper Shillong. Wat la u wan na ka longïing ka bym biang ha ka ïoh ka kot, pynban u long u khynnah uba trei shitom ha ka kam ïalehkai la kumba 12 snem kynthih, naduh ba u la sdang ha kane ka kam ïalehkai naduh u snem 2011. Ha ki 10 snem mynshuwa u Shanbor u la ïashim bynta ha ki rynsan ïakura jong ka amateur boxing, ha kaba u la lah ban pynpaw ïa ka jingtbit ha ki kam ïalehkai bad u la lah ruh ban khur jingjop ha ki katto katne ki jingïakhun. Hynrei naduh u snem ba la lah kata ha u 2022, u la phai khmat noh sha ka professional boxing, ha kaba u la ïoh ban leit ïashim bynta ha ka Marine Pro Boxing Promotion 2022, kaba la long ha Mumbai, bad ha ka Professional Boxing 2022, kaba la long ha Manipur. Ha ka rynsan ïakura kaba la long ha Mumbai, u Shanbor u la ïakhaid bad uwei u rangïakura, hynrei u la khur ïa ka jingjop ha ka rynsan ïakura kaba long ha Manipur. Te kumta ha kane ka kynti kaba mynta ruh, u Shanbor un ïakhun ha ka flyweight jong ka 50.802 kg. Kyrteng jong nga ka dei Shanborlang Marbaniang. Nga sah hapoh Upper Shillong. Ai me that that mai. Kaba nyngkong te ai nguh ïa U Blei, nongbuh nongthaw ma u te ba u la jied kyrshan, jied kyrpang kyrshan. Te khamtam i coach Rinong, coach Kamperki, i coach Frankie, khamtam ba i mei, i mei ba ai jaka ngi ban practice. Te ai nguh ïa ki shibun eh. Ban i mei jong nga i kyrteng Siplinda Marbaniang, kumba support ïa nga man ka por. Kaei ba nga poi leh ïa kane ka pro mynta namar ba kwah ban poi sha kawei level ba kham biang sha kawei level. Te 10 snem nga la kai ïa ka major. Te nga sngew la shu da em shu nga thait te nga poi noh ïa ka pro kan. Poi leit join ïa ka pro, kwah ban poi sha kawei level. La arsien la sien mynta ma select kan. Te kaba shisien nga la kai hapoh Mumbai. Mumbai te nga ïa draw ka fight. Ïa jop lang baroh arngut. Te hapoh Manipur pat te nga jop ka Manipur, ka Manipur. Jop. Ka jingkhmih lynti jong nga ka long ba nga peit na namar kiba bun kiba ïoh ïa kata ka belt ma, ka belt shi. Te nga angnud ïa kata ka belt. Te da nga shu pyrshang hi ba lah ban ïakhun sha kata ka level, poi sha ka belt. Player ka pro te ki bun kiba biang hi namar ba nga ngat ïa ka te nga shu ki long ki biang bro. Mo na time kane ba ong ruh ki biang ki peit i ken ki ruh. Ka jingkhmih lynti jong nga te nga nang, nga shakhmat te nga nang ïa te shu shu nga shakhmat ngan ïoh khih uta u soh ma nga kwah ma nga thrang ba kane ka club jong nga ruh ka kyrshan ki la diam nangta jong nga. Te kumba i mei ruh em sim ïa. Te kumta hi nga ruh nga plan. ngan long uwei na kiwei. Nangta Meghalaya. Kane ka jingïaid jong nga te dei ba nga kwah kaei ba nga don mynsiem. Kwah ban long uta u world champion. Kiei kiei ba kwah ban ïarap ïa i, te sngewbha ïarap lang mo. I ruh don ka jingjynjar i, ym dei ba i don ka jingbiang jingbit mo bro. Training jong nga te ka la ïaid naduh 2016 hi. Ngi la ïa kai lang, ngi la ïa ni kai lang. Te ngi i ba kine ki khynnah sha te ki smart ban la kai. Ki triem ki don ka sap ba la ai U Blei. Bad ka jingtrei shitom jong ki ruh ka la don tu. Te ngi ruh ngi smart ban pynhikai shuh, ban pynkiew sha khmat ki khynnah. Te mynta ar ha Mumbai la wan la kai, la wan draw, te provide mynta la wan la kai sha Manipur sien la jop. Te mynta kaba lai sien la leit biang shabar sha Manipur ban la kai. Te ngi buh ka hope ban la kai bha hi. Ban perform kaba bha hi, la practice la trei shitom perform kaba bha hi. Kane te kumta te katno sien ba ngi leit te bun ngi leit ngi lut na jong lade hi, na pla lade hi. Don hi ba ïarap malu mala te hangne nangtei, te ma bun te ngi hap ïa pynlut na pla lade hi. Lada don mano mano ba lah ban ïarap ïa ngi te ba kin leit shakhmat sha mih shakhmat. Te sngewbha kin ïarap ban donation la khyndiat ïa. Te u snem 2012 u la leit, u lehkai te ngam poi pyrkhat ban sdang ba u leit practice em, ong nga kumno u khynnah u leit practice, lehkai ka skul, um da leit thikna, um da leh bha shuh mo. Um lah shuh, u la pynïaid interest beit ïa kane ka boxing. Te hadien hadien i sir i kren i sir kam pyrki ong ba u biang u khynnah. Pynpractice bha, pynïalehkai kylleng kylleng te katba u lehkai shane sha Shillong mo, u ïoh jingjop beit. Te na ka Meghalaya boxing u la bat champion sa. Dei. Te u la bat champion. Te ka mynsiem jong nga ka jingthrang eh u te nga thrang ka haduh ba ka thong kaba u buh ha khmat u ong ba haduh ngan da ïoh jingmyntoi ngan ïarap ïa phi mei. Namar ba nga nga long ka riewkynthei nga pyndap ïa ka ïing ka sem. Da jingkyrkhu U Blei ngam poi pyrkhat ba ngam tip ba nga lah ban kyrshan ïa u. Hynrei ha nga ïa lade nga sngew ba ngam lah, hynrei U Blei pat um ju ïehnoh kat kaba nga thmu. Haba u mala bor ban leit lehkai u Shanbor lang ka mut ka lad ka lynti ka pli kam bylla kam sngi nangno nangno ngam tip. Nga ïoh la ïoh ba kyrshan ka jingleit ka jingwan jong u, nga lah la ka lah ban pyndap ïa ka ïing ka sem wat la ka jingkordit ha ka jingim riewkynthei ruh. Hynrei nga sneng nga khraw ka man la ka por nga ong khun leh bha kane ka sap kaba phi don to buh ha khmat ka thong haduh ba phin da poi ïa kata ka jingthrang ka jong phi ba phin ïoh ban pynmyntoi lem ha ïing ha sem. Te tang tang la isynei shisha la da ïaid bha practice la leit lehkai te mynta kane ka pro te dang leit mynta 2022 mynta. 2022 dang leit kane ka pro boxing. Te Baroh arsien hi ngam don jingsngew duh jingkyrmen. Haba shisien u ïoh ban ïa jop ryngkat lang, u ïoh ban rah final marwei mo. Te ha kaba arsien u la rah final ïa ka nam ïa ka burom jong u. Te nga thrang ta ba un nang leh bha shuh shuh, un nang leh khmat. Bad lada don kino kino ba isynei kin ïa kyrshan lem, kin ïarap lem kumjuh kum i Sir Kampharki ba la pyntrei shitom, ba la leh bha shisha haduh katta katta, la pynduty ïa u bad miet bad step. I la shah sngewbha ïa kane ka jaka, i la sngewbha ban pynpractice ïa kine ki khun samla ba kin lait ïa ki jingjot, ba kin lait ïa ki jingsniew. U Blei un nang kyrkhu ïa i, un nang im slem, un nang ïoh ka jingkoit, ka met kaba koit kaba khiah ryngkat lang ïa ngi baroh. Khublei shibun ïa phi kum u nongshim bynta ban wan ring ban pan jingmut lem na ka bynta ki jingeh jong ngi. Khublei shibun. Ngi na ka liang jong ka Meghalaya Professional Boxing Council ngi pynpaw ïa ka jingkmen ha kaba ngi la ïoh ban phah ïa iwei na i long ïalehkai jong ngi, Shanborlang Marbaniang, in ban sa leit compete ha ka Manipur Professional Boxing Competition kaba sa long ha Manipur ha ka 4 tarik jong u bnai March. Bad ngi pynpaw bun ki jingkhublei ba nyngkong duh eh ïa i Kong Moralin Thangkhiew iba la ai ïa kane ka jaka kaba ngin la ïoh ki khynnah ki ïoh ban train, ki ïoh ban minot tista bha man la ka por man la ka sngi. Bad lym da dei na ka daw kaba ngi ïoh ki ïoh ka jaka kin ym ïoh ban train bha kumjuh pynkhreh na kane ka tournament. Kumjuh ngi ai khublei ïa i Kong Siplinda Marbaniang iba long i kmie jong i Shanborlang Marbaniang iba la ai ka jingkyrshan ka naduh met bad mynsiem ïa la i khun ba in ïoh ban train bha bad ba in nang tur shakhmat da ka jingshlur. Kumjuh ruh ka jingkhublei ka ïaid sha i coach Reno iba long i coach jong i Shanborlang Marbaniang iba la ai ka jinghikai ha i man ka por man ka sngi met bad mynsiem. Kumjuh ruh ngi ai ka jingkhublei ïa i secretary jong ka Upper Shillong Boxing Association. Kumjuh ruh ki la ai bun ki jingkyrshan, ki jingha man na ka liang training ka nadong shadong kiba lah ban ai. Bad ngi pynpaw ruh ka jingkhublei ha U Blei Trai Kynrad ba la ai kane ka lad ba ngi ïoh ban leit sha mynta kane ka tournament. Bad ngi kyrmen ruh ba u Shanborlang un lehkai bha bad un rai ka nam jong ka jingjop. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.